ha kine ki jingïaid lynti jong nga, nga ainguh ïa U Blei. Kumba nga ju ong, nga ong Trai, tang kawei ba ngan, ba hangne nga don, tang ba ngan sakhi ïa me, tang ba ngan ïoh ban shakri ïa me na kano kano ka rynsan. Ba nga shu ainguh ïa U Blei ha kine ki sngi ki por kiba la leit noh. Kata hi ka dei kaei kaba nga sngew ban ong ba ka burom sha U Trai, kaba kumba nga don ha ka dohnud ba ngan shakri ïa u, ba ngan sakhi ïa u. Nga sngew ka long kawei na ka jingjop kaba U Trai u la pynpaw. Ba lyngba kine ki, ha kane ka MP election kumto kaba nga leit kylleng sawdong. Te U Blei u ktah wat ïa ki bym pat tip ïa U Trai, kumno ba U Trai u ktah ïa ki ba ki wan sngap ïa ka election rally ka jong ngi. U Blei u ktah ïa ki. Uta u long U Blei shisha jong ngi. U Blei u tip ïa la ka jong ka bynta. Bad dei na kata ka daw nga donkam ha kane ka jingkyrshan, ka jingduwai. Nga sngewthuh ïa nga don shibun ki jingbym biang ha ki bun ki bynta, long ban shim ïa kane ka long ka lyngkor, nga sngewthuh ka long kaba khia haduh katta katta. Hynrei ha juh ka por ruh nga sngewkmen ba dei ba hangta ba nga tip U Trai, ba nga syndah. Shu ainguh ïa U Blei ïa ka jingïaid lynti, bad nangne shakhmat ngam tip kaei kaba U Blei u don ka plan. Tangba kaei kaei kaba U Blei u don, ka nang dei ba u hi nga ka shuwa.